Kinongelam ka National People's Youth Front leng ba unong aiktin jongka uba ba job pengrup kila pensyai daga ba ong baka jing syakem hakini kisngi hak kaput kam don jinga dei AA berka kam kaput uba ba job ba dei ru UMDC karambrai ula ong baka tari bari sektor kalawan lut syaka jela hadin balaya soy ya ka MOU hapdeng ka Meghalaya bat Assam Hendrai habaya dei pan berka jing kulmar ka ba mi hakisngi baladep kadai na kadau ba ki 30% badan hak kaput ki kwa bandan ha Meghalaya bat 40% pat sha Assam kumta na kadau ka jingken shot ki 40% banwan sha Assam basami ki te ki kenrum kenram baro dai ki katu kane ki media houses ba kalami ye shpang kane ka border dispute neng kane ka jala Assam dan Meghalaya ti ngapa ban pensyai syaki pat ba jong ka jala ba jongi ba kalami kumtu ba kidan ki bla syakyam menen hang thia po Assam ti nginyanet syakaba mensyua hakaba ngin kedau ba kene ka Tarabari sektor kaba kene ka sektor ka badan kumba South Point Hendriu Kendai square kilometer barok boy kene sektor kat kum ka MOU kelawan mulut coba ka jala Meghalaya kanir ka sektor kumno ngi thau banyo kalong ba ya tu ka map ka ba laai da ka sarkar MUA 1 house nam arja khatway tikilak daw lang ya kane ka Tarabari sektor ba kadai kata ka area of difference te ngi sodan bok hawat bangila ayo yang ne Tarabari sektor ba kala syak kentup syam Meghalaya te kenyat ngaskuan put sotu pat ba nomor ba kane ka jinglong jingman hang tu kalong kompleks hadu kata-kata ba akapor kilik regional committee hapo ka Tarabari sektor ki pat ba nong somstong hapo ka Tarabari sektor meno kim ju thap vote hapo ka jala Meghalaya kisnong ki badan ka Tarabari sektor pila ban cross check bat ka election commission ya ka electoral roll pila ban cross check bat ka AD rule jong ka district council constituency jong ka motion road ba meno kini kisnong ki badan Tarabari sektor kimju dan hapo jala Meghalaya hendring ni sodon bakpat hadin kani ka jingi penbet akane ka first phase kani ka Tarabari sektor kala one load chapo ka jala Meghalaya South Point Hendriu Kendai square kilometer te ka jingi apat ka bami kitu jing kelumar kamdei kata ka ba kadaw ba create ka state jongi na ka state of Assam ki create hi ki pat ba hang to hapo snong namar ba porbuan ka regional committee na 60% ki pat ba nong snong jong Tarabari sektor berapa persen ki hla ba ki omba ki ko adan hapo jala Meghalaya kata ka syai 40% pat ki ba yo ya ka benefit na po Assam ki persyang ban kensyat yang kini ki berapa persen hadin melasainya ke MOU ban ong bet ba kinwan bet hapo Assam te hakata ka jingnya clash ke jong kini ki berapa persen ki ba kwa ban Meghalaya bat 40% kami ka jing ya kelumar tinggi tip syai bahwa ke MOU la dap ban sign hendrek ka demarcation kadang sa ka demarcation long ka joint survey jong ka survey of Meghalaya survey of Assam bat ka survey of India te ka jingjang tu kalau ba kini ki berapa persen pat ki nyon ni kini ki 40% mi ke jing kelumar te hadir ba mi jing kelumar kini ki 40% pat ki badang support be ka Assam ki file ya ka FIR support buku tanan jadi hadir nang ta ba kisah syakyam bat sami kita ba ong ba neripat dengi ong pat ya ke bami apa newspaper report ba kitu kisnong ki badan hang tu Tarabari sektor kila syap kuntup sya Assam hendrik kalong kalong misleading yo pat ba namar ba baru kitu kisnong ki don be Assam mensyua hendrik hadin ke MOU kila wan sya Meghalaya kata ka diga jingkwa jing a jing pensyai nakaliang jongi ka parti NPP syaki pat ba jong ka jala ba jongi